Hadian balakot ka jingelang bat kinomi khmat jong ki khun ki hajar jong ka himalang ren bat ru ni kinong yalam ka seng samla himalang ren uba pawal soklet executive member ka executive committee KHEDC ula pentep ba ka jingkwa ki teki kenhun ka long ban le AA halor ka dorbar ka bala penlong dang shen hakate ka hima habakran sekilat pathai khubor ula ong ba ka jing ujor ka jongki ka dei na ka jing bam ya bet ka dorbar bat kumta ula ong na kaliang ka isi kan IT ha UCM ban penlong ya ka jing bishar halor ka ni ka bentah ula ong ru ba ka jing bam sha ki pat ba Banrung sha Phyllaw ka KHEDC ka dei na ka jing don exam ki engineer ka development bat kum juru kan kata ki pat ba ki bawan don kam ta mata kasni kila mabli Phyllaw interview itu ki bawan nak kalian juga himalaren bat kila ong bagi ki khun ki haja juga himalaren dan tu kibala ong bagi nikmat ka sama himalaren ka jingwan ki shede kila ai atli ji tho awi ka ba la sai da ki khun ki haja juga himalaren itu kemba sajar ji sai tu supaya kita tahu bakal ada ka sama himalaren kaba ari khun ki hajar kemarin ka don kemba dream nyo patali ki point bar kaba ki samla ki dei ga khasau tuli ki kaba ari ki khun ki hajar ka ki bun ki batmahi bat ki bakambun hi ngala puli na ka to ga jujur ki ka dei ba ka dei ba to ba dorba ka blokhat do pa em nong tei ha ka nyo tarik do beli ubra ibu mata kita sibur ki jeng tho tu lesi kan ko bajrong bukan batai but lesi kita lagi bekerja phi ke bawan kita batai te kalang kajungi namar ba ye kali ka kam jo ki himalang ren la shimti ke basang da la shimti dai shivas ke nambar jungi siam namar ba menne ki tu kilawan ki kamdan kan ba poin kan no suan la kawan kende tu show jing tip menem step na kai siam itu tip ngayong namar ba ibran da dan ke program ban yara ban mui na ki tukot juga isi ina shimye ni ka kampan khot ya kren ya ki tuki khubor pada kita ka je kren na kren choki ri ki la pau hi tam ka ai ke jing tho ki la pa hi ta ka jinglong ta ka dor ba ka ba lalong ka tukaj jo tarik bar ki kwa bangi ba kum ka discussion ni dei ai kam tam ya ya sim na tai ten ni kalang jungi kembalong kimne ba masudi tangku su shimti tam tarasi pnia ya ka tuka jengi kandulan ki ki phone ki hajar ke mangren bakas samna bat ke ka bangi la yo lengba ka nomor dam ni ke jitho ka ada kalang ke jongki ngin IT ha UCM bat kunjuru na kalang jongki officer ke jongi kila record ya ketika jengkare ke jongi bat ngin report ba sha UCM kila kalang ke UCM u Shillong bisa di kitu ke jong ujor point by points mo bisa point by point itu ke jong ujor kamtam dia ke jong ujor ke batamai bagi ai hadin ka to ka jing kendu akin di mai beradab ke usiam dia se chong perkhat chong da ka committee tende so kata ngas boba ka badan kampla mangina bisa banya itu ke jong no ke jing kenno ilo ke bubun la kita ke jing kenno kilo ke badai mo dapat verify nama bang hiyo ana ko kalian tika dikatahi maki ki kwa balanu ngin pendap ikini ki tege jing bisa ke jong itu mengalapan pau nampak kasong siam bar ka isi ni la omi ki bangin pek ki jung jo kilong ki ba shisha do kanu ki no sera sa do kanu ka bidi ba to bar ba ki pa ki jung jo tinggal shu ong tong tai ki menginam la ban ai ka do ba ko dan ki ong ki la ai ba pa arteo ba shi banai nginam la ai kata no maka ai ka bangi shem ni ki betang ki malang ren ki do shibur ki kam ki ma ki ma ki pa pe thì kan Shanghai ICM jadi baik bat khot man lum ni man pan ki chai to ki jor ki tika di tengah tahi ka ba ngisno ba kalong ba bi bali men ngem simla ma percaya kan dia le bang ngem simla pi ke ket ne nadu ba ke awan ki jual to ki ba se ka se ke jumi ko we na ki jumur ki jingnam ki ba ki ba ke le pentik sini na ka pos masih balawan ki ba Banrung hadu kan ka pula hadu ka gate Banrung apa office kembuat ki bon ba ki beri ki badan company rajan man la kasni ni ba ki wan taknyap ngod wan sibun ngod dan ki wan si professional tax dan ki wan apply nampak building bylaws mo
dan ru ki bawan nak benta ka hearing jong ketuka banyo ya ka khasita certificate ka khasita ya sikit delay ki dan kaman nyelang ki khon ada dan interview ki khon ke benang red ru ti kelami ke jeng ut ni nak ba dan ki balawan les ki ban ki jaka ki bajinga ki bala dawa ki kali mo banwan ada cekan kana banwan council kim yo ala su banru ani kim no su banru support te kala kata ki ru te khamtam menne ka sini lei menne ka sini ni don ka exam departmental exam ka bani na kalian jom ka development ka nan exam jom engineer ke jom tinggi la pelong ni kan ka exam kan ka hall ke jom tinggi ada ke rong ki pak ba ka bagi jom ka barbor ke jujon ka dia perta kan ni peta slogan mo kan kata kan ka exam jom ki bani exam departmental exam ke jom ini nang tang ni pak Phyllaw ke jom ni kata ka yang besar kayi besar ka ka bubun kambahan ni kedam lebih sebelum ki pelawan ni ke jakan kendam labu ya kasi menang hearing telada kami dan nak kipai bah ni jadi kami orang support mo hasil balik abon beriu tentang ki enforcement jungi itu manu ke berong ta dan gajing kampung kata kami orang support tinggi snow ba ya ka bagi suat untuk baginya keren support kin yang no sap Phyllaw jam ka kandok ni council mo dan ka ba ya train lang manpek ba kanum dan kanum duduk support kali ki serok mo ngenya persang menjaruk si style kan ba kimi pat ki bawan dan kam wat ki beriu mana himalang rin ki don ni ki bawan aja ni kiski bawan dalam tagi jengkel kam gejoki tikum tang yim simla sya iki ba kin dok support nyong ba kin dong tang ki jeki delegation ke bangila sya iki bukan dok support ini tang itahi maka banong kan ke pon nama ba ki bugo ni ki layo ki pada ba kelak ta sya iki kam ki jam gejoki ke ini tengta kembali himne ke ni kam gere ke bangisa akhir report au siam ba pe kat pang nam te ka mana